To sa sisen pat akani kapor ngan Ialam biang episy kani kektian ke jong try. Kabanga ai kertengi ka la Ialam daw Mynsiem shekeri Khlaw. Ngilay puli na gani ka Bible but nga lapan i shafi ia ka jingdon kam jong gani ka lenong. Ia ka banga puli na Lucas ka lenong ka basaw. Na du khat ka beningkong na du khat ka bakhat lai. Ia ka ba ngatip syai ba gani ka day ka badon kam bangi day ban snot ho. Namar ka day ka jing sedang jong ka jing shekri blay. Ka jong way po way ubamut baniya chakmat aga jing shekri blay. Ka ba ngayo i ka day bau jisu ule ka ne ban nong ka nuksa yang i menta. Ba bangi shekri yo blay ngi day ban buot ia ka ne ka nong rimbat ngitip bangi hapani kendo ia ka ne ki ai. Tinga kwa bangan puli biang ifi ia ka ne ka ktien ka jong blay. Now Lucas kul nong ka basaw na ka dekhat ka beningkong adu ka dekhat ka ba saw le se. But nang tada yang siapet ia ka bubut. Ngadang keren kendiat ia ka ne but ka ba sateng mana ka ne. Tingan sedang biang ia ka to ka ba nga penkut mana ka ne ka tayo. Ujisu ti ubaladap daw Mynsiem bakhoy ulawan paipan na ka Jordan. But la Ialam no yu daw Mynsiem shekeri Khlaw saw posngi. Bala pensyoy yu daw saitan ru eam shimbama kita gisngi. Henry ndak kilakot ula sngotangan. Usaitan ti ula ong hau lada melong ukhono blay. Ong hau niu mau ba unlong kupu. Tiu jisu le yatho ang le tha amtang daw kupuhi ba un emu brio nrei de giktien baro ki jong blay. Ikaniga de ka jingpen shoy ka bawan le yo Jesus Christ. Nga kwa bangan da pensyoy biang gani kendiat ngala keren na gani ka voice message ka bala dep. Tamamenta ka singingan pensyoy bahaya ka. Fi nga buhay ka nga point ba ka jing pensyoy kawan hadin jong ka jing syajinget. Ka jing pensyoy ka klem ja hagitu ki singi baw syajinget. Kat kum ka jing puli jong anang ni. Namar balay lada pipet bang ni ka Bible ko ang ru em shimbama gitu ki singi. Henry ndak kilakot gitu ki singi syajinget. Ulas ngotangan. Kamot hagitu ki porbo syajinget. Namar bala ra yu udaw Mynsiem shekeri Khlaw. Udah naga bor ka jong Mynsiem bukhoit kamdan sa tiya ka jingtangan. Fika taga day ka bukodor ba pidi bin sngoto. Namar ba yu jisu la Ialam daw Mynsiem bukhoit. Usyong apa ka jingdarakat ka jong Mynsiem jong blay. La ra yu sheka pertega ba kan jam Mynsiem. Kamdan siya ka jingtangan naga do. Hendray ndakalakut katuguski bat haba ula mino na katugajaka kabakinja Mynsiem. Kababi kong ula sngotangan kamot kalawan gajingtangan. Fi idein ndakalakut kani kajing syajingit ba ula sngotangan. Bat day hangta ba saitan wan ban pensyoyo. Ngan ong biang ini kektian. Habau jisu udah naga jing syajing. Udah naga bor ke jong Mynsiem bukhoy. Usyong wad ke khmat jong blay ngan benau duai wad ke khmat ke jong blay ngan sepen i. Syaka niga ban penkut ini ke jing ikai. Ka ika dao bangi let syaka jing syajing it. Balay ngi dan kamana let syajing it. Ngan sepen i kata mentangan umpat ong ni. Henry hapong itu kisah pos ni bau jisu syong haga jing syajing it. Udah naga jing duai wad ika khmat ke jong blay. Uya keren baru blay. Ka jing syajing it kadai ka bau wad yo blay bat hang tu kadan ka jing day ka bejan baru blay bat syangan ong ifigin ka ktien haga bakum ka tu ka por usaitan unumla ban pensyoy yo jisu daga ega eru unumla hiru
wat yang ngai firu abangi dona ga jing sha jing it abangi duai abangi wat ga khamat ga jong play ngi dona ga jaka ga bangi don ga jing dai per play ngi no iki bakin japper thei ino iki kam gi jam ngi ino iki parlok ki jing trai gi jing ta gi iki ebro ngi shong ga jing sha jing it ka jing pin chayu ga wana bidon ang to pa jing sha jing it marwai baru play kana muani setan om de bu bit bawon pin shoya pedeng jong jing duai sha jing it ka jong Jesus Christ unuan u up hadu banada ndaula dep ya ka jing sha jing it sabu singi utip ba ndala kut kini gi singi una up ban mi biang banuan siga ni ga perthei ga bakin jado ga ni ga bangi im mangi ngala ong fi ba jing sha jing it hay mal banong ka ni ga jing pin shoy ga ba u jisu rung ni sabu singi walit shimika ba kalong bet ka bakin jado ang ni em kam de kumta kani ga de ga ba urung shiga bakin jamin sim kan mau jisu de bakin jamin sim setan ru de bakin jamin sim de spirit being de bakin jamin sim kadan ka jing kran na ga bakin jamin sim aden and I bought jung in the South Post ni ujis urung shiga pertega bagan jamin sim haga pertega bagan jamin sim mdan jing tengan u Moses South Post ni South Post u shong baru play how lum sinai udan baru play haga pertega bagan jamin sim tip tengan u Adam ke im ki dana pa eden na pertega bagan jamin sim kim tip jing link khot kim tip ke jing pang kim tip ka kalong kum ta ga pertega bagan jamin sim hang ni ru jis urung shiga pertega bagan jamin sim lada ra yo udo Mynsiem khoi pi de na ka daung kwa ba pin de shai bai ga ni khnang ba pinum puli ga ni ga bible ha ga rukom jong jing su thu ka patang da ga khli ga jong pi namala da pim sko thu ga ni pinum shai nda ula shajing in south hosni usaitan khlam pin shayo ka bible kong shai ni kong henry nda kilakut ula sngotengan kataga dega banga kwa bapin shaiba bau setan upin shoyo jisu day nda ula tangan kan bau dang kadang unpin shoy agapor bau tangan fi nda tangan pi pin da tangan gan ngam tip i pin rai ngatip elade ngalaji kendo ye jing tangan katukan nisian habang alay sige seng ki ba khamsa jingai ki bangi hap anya ki jat di bun paukan ta bat habakawan ge jing tangan ka ba pimtip beriau syo ngani thu ifi pinle iki bom de ban le ngatip iki bang kran ngala le irung ga yeng ga jong beriau sau bijimin step tiết yên được bỏ nó mà ngâm lại yên sụ lại dần dập thật sao tao brio ple mà pan shana u dom pet no ulitia jing tia mình đầu top up được nè u klem khang cái yên mút dur nganuot ban rung ha cái yên u brio nga ple cái duli nga shime cái ja ra shabar nga bam cái ja pja to shibon apa ko ple nga ra shabar nga bam arwai pin da tangan pim tip brio pin le ik bom day hang niu jisu sau post ni da ndala kot kawan ge jing tangan da kawan ge jing tangan setan wana ga por naman da kawan ge jing tangan setan utip be ha ge ni ga por ngan attack da ni fi ngan ongum ne u pun shoy da ga bam yo batangan pin shoy da ai pinum la pin shoy da ga pisa unle yu pisa batangan pimla pin shoy da ka jingkwa brai ka do ya ka ong no da ka jing mo da ka jing sarong da u batangan don por kita u batangan u perkhat bet ya ga bam badai na ka daw ndaw jisu ulas ngautangan wan usaitan u ong ha u lada medeu khunu blay ong hau ni mau ba unlong kupu upen ken mau kupu aga por batangan pi lada fiyo ya gane fin sa sngot ho ya ga jing yadai jong pi wat aga jing im jong pi shimet sapait ba ya ladiro pikir ba ya gane
baka jing pen shoy kam juan haba pim tengan, ke jing pen shoy kawan haba pitingan. Nda fitingan pimpet yano pi kwa bam, baru setan uwan ban ong penlong kepu, ya gini mau. Nda penken mau kepu, nda ken mau kepu, hagapor bapitingan. Ngani thui pi ka kepo jo pi kan kelumar ka met jo pi kelumar ka jingmut jo pi lelai kan kelumar pin le kelumaro. Ken mau bang sya jingit kam slam. Man ngisong ka jaka ngano mit hui fi hang non, rai ngisong ka jaka ka bang ayo ngau. Bagi sedi do, bagi sedi ketung nang takia kesma gitu juga jaka ka bang sya jingit. Ngani thui pi ka palat aba pilat ngan. Msut hu sut hau syo. Namar bakawan ke jing smak tung. Bat ngakwa ngan ong fin da filat ngan pin king ke kle pin kelumar. Bat hakapor ke bau jisu ulat kan. Usetan uwan daga jing daga ni uang. Pen kala kapui gini mau. Mede ukonu blay pen kala. Fi hang tangan ngan syong kendiat ang ni. Ba uwan hakapor ke bau tangan ngan ong ni kitin ndah bau lat. Fi inda fila syajing it sau posngi ke jing telat rokadan. Fi deka jing pen shoy kam juan naga jaka ga bapi klan. Kawan naga jaka ga bapi telat. Haganu ke area pi telat ia ga tahun wan. Pi telat hangno pi telat. Lada pi telat aga spa aga pau unwan ang tahun pen shoy bi daga pisa. Lada pi telat aga mo aga jing aga hakik aga ngan ong no kumni. Lada pi telat aga daga jing kuah buram. Unwan daga ta. Daga jing sarong. Fi hang no fitulat. Da fitulat agi jing kuah bra jang da unwan daga ta. But hang ni ndau jisu ula tangan uwan daga bam. Aingo u blay ba. Kani daga jing hikai ga badon kam. Shwa bangan poi kumno bu jisu jubahap yu syaitan. Kumno le. Ngakwa ngan peni fi kendiat ya kani ga ba lesip him poi perkat. Fi u syaitan ngakhlem yo i bau tiang ia ke presence ke jauh blay ke badan hau jisu. Kumno bi ulet yang khmat jauh jisu ya keren ne. But kumno bau jisu ru ukhlem penen kami ke ikhtiar blay ke badan. Ngitip naga Bible bau jisu udan bor be ki soit ni pulis khmat ni belo ke jai soit. Thamar syaitan de soit u bela. Re da pipet bang ni u syaitan u not ban let jisu ngan ong de ki kintian. U jisu sim job yo syaitan daga jinglong blay. Ukhlem job daga jinglong blay. Ong not ki kintian ukhlem penan kami ke ikhtiar blay ya ni kapor. Nama bude kono blay de mon ong be yo syaitan me memdan kamar ngau be du mok ula man ne kumta. Henry piklem yo i hang ne ba u jisu penan kam daga ta. U jisu ukwa ban hikai yangi. Ba ukhlem penan kami ke tai kabaudan. Nama ukwa ban pen i ba mangi ngidon dakani kabau jisu penan kam. Kata ka dere kektian ke job lay. Takadaw fil sesngot ho ang ne ke jing hikai. Bala daw jisu penan kam daga bor play de fi ke setan kan not yang khmat ngom not yang. Hayu jisu ulek nang ke wan shig jinglong breu u mi shig ne perthei na ka ne jing sha jing et ka ba kan jaman sem ndaw lawan uthangan ko mangam fi ndaw uthangan u job yu setan bi de ko por play jo u job yu setan de ka tien ka job play ngakwa ga ne ko por ba pin shai ba ngan ong e ne pinom job yu setan na mar ba fi dei ki ai
Pinum job ya gi jing pen shoy jong soitan da ka ege. Uri ong ngade bo puli kum ta ngala pas kum ta ngala long ta pim job da kata. Uri ong ngala ya lap kum ta ngade pastor ngade evangelist ngade tumen basan no long ba balang no we pinum job ta. Uri ong awan na yeng ka bakum ta ka ba shakri play so da pinum job ta. Ujisu klemwan da kata. Klemwan awan na beneng ngade kono play mo wan pen shoy nga. Anda ujisu uklemwan le da kata yang ko mo brio ubatangan. Pada bosai taruan si utip bawan udan si kejinglong brio utangan uwan man pensai uang lada medeu kono play. Fi lada fi iang ni uang lada melong ukon jo play. Boleh hukum ini mau makin long kepu. Upen syai daga bam nama bola tangan. But piu hang ni ia kena kejing sisa. Bau jisu ukuran yo setan. Upenan kam daka ikhtiar jangka ketian ke jong play. Watla fila jutip ia kena fila jusnot ho ia kena. Ngakwa bangan pen fi ia kena kejing sisa. Bat ngada kwa ro bangan da keren ia kena ngada ban kam jerong. Ngan ong biang sisien ujisu upenan kam lang ketian wong kumne. Ujisu ulai tho wong la tho. Om tang dau kupuhi bau ni emu brion dari kitian bero ki joplay. Fi hang ni ngakwa ngan pen fi kumbangala jukuran mensua. Mynsiem yo iyang ni bau jisu unang yo setan la tho na ka kitab Deuteronomy kalanang ko ba pra kan khot ko balai. Klem ongum ta. Klem ongum ta jisu. Mynsiem lap yo jisu igi apostol bakin ong kalanang ko bakata kan khot bakata ko ba ong manginta. Ngiminta tela dangin kot yo setan dingin ong na kalanang ko bakata khot bakata ko ong kumta. Ngani thu ibi kam simdan kum kata ga Bible. Simdan. Kawairu simdan. Piti balai. Namar ka Bible hi ka basdang ka ketian ka jong play. Kam day ka badan lanang, kam day ka badan dekhat. Kani ka jing bu lanang, ka jing bu dekhat. Ka day tang ka jing bu jong brio bangin suya nang pule Bible. Agar kom ka bakam bania kam lenti. Nrei kalawan ra ke jing mensau ku mangaladap ong teng mensua. Ya ki babon ba ki Kristan aga perthei. Baki sim tangi itu ilenong bat teng lele ka bakham sneu ka dei. Baki sim tangi we di khot ibadan kambat ki le ra lang. Dan ki bakren ki tin ki jong blairu ki bam ju sim ya ka konteks lane ya ka nongrim jong kutu ka jing jabrok wai. Ki besim tangi tu teks tangi tu itu khot sim tangi tu hi let keren kalang kabam ya hab ia ibar ketu kalanong but they hang taf in yo igran ga jing men sao ko bakrao kat bagi brio ki be imma gani ko por ga jong jisu ki hab ban puli lut e ga Bible bagi hab ban tip e ga Bible kim tip tangi tu khot ki tip lut e ga Bible bro ko ya puli tru na mam dan nong dan khot Finak taga daw pidi pinsung tho ba ba jisu u ong yo setan habo ong hukumi kini ki mau bagin nong kupu u jisu yu tho ong la tho umong tho na kitab Deuteronomy kala nong ka ba prat khot ba lain re wong la tho bom tang daw kupu hi ba ni mu brion re de kiktian baro ki jong play pet ngan da puli fi gane kare ke jingi kai ke jing shagane kabang kwa bang inom yakerki nganda pen i bahai fi mar buan ki priyo kim lesi kim de shim khai ne pi ibin de puli ya kani haganika kitab Deuteronomy nang bupra pilap ang ne bau blay wong kum ne wong tumen ken mau ru nga shupuli khot ba ar wong
Tu men kin ma ru ia kita galenti baro i gabo try bo blay jame ule Ialam me gini sao pusnem. Fi ibi na pej ba blay ulong mayan hadu kata hang ni sao pusnem hang tahu Jisu syajing sao pusngi. Uang gumlo uang ule Ialam me sao pusnem magata Khlaw ia kaban penrit ia me. Ia kaban tenjo ia me, ia kaban tip ke gaba kadano jame ba men sumar ne ia me hukum jong. Ula penrit ia me ula sya ia me ba men sengau tangan. Baru la besai me daga mana ia ga mem jutip lemni ki kpa jame kim jutip khana ba un pentip ya me bau brio im tang dau kupu henry bau brio im da khtien barok ba mi no na ga shintur ko jong trai artlik igi crown ni fitim nem u bleule ga ne wan rai ga mana gi kon Israel kani ga mana ga de ga kim tim mana kamot ka ga ni Kaktian Hebrew haba gilit pej alorlo men step abaga hiar ka mana hadin mo ko umjer ka hiar ba baga sngi ka tingshan ka umjer ka umno tang shipang kami kani ka jingba ma lorlom ka ba kim tip kerteng namar kani ka dei ka ba kim tip nang no kawan de tip de blay kisa ong de kaktian Hebrew mana kamot kai kani nakata ka dafi ya kaktian ka jong blay hi la da fikwa ban snotro ika kedang step le lom apa aga jaka ka bo bleu pa finyo I nda don umjer la sengan keren kendia de ni la da mdan umjer mdan mana fitip ko modi gani ka la da mdan ka bor ka jing pensle ka jong Mynsiem ko mdan ktien jong blai pino mio tien jong blai la da mdan jing pensle nak ta da don ki bri ki ba khlem yo mana namal kim tre ban wan I ka jing pensle ka jong blai da Mynsiem ko but piu iyang ne ba u blai ku ni ko Israel wang nga la psai me da ka mana ka ba mem jutip limne ki kpa je me kim jutip ai ngo u blai ka ta kani ga mana ga de ga wan na bneng but kani ga mana la dengan kren bet kani ga pon ningkong ka kren fitip ka kren yo Jesus Christ mo Jisu de kutien jong play but kani ga mana ka kren ru ya ka kutien ka jong play ka bangim jutim ngi yo na play but ngani tu if you wong ba ubriu nga khnang ba un pentip me ba ubriu im tang dau kupun rei ba ubriu im na gktien barok ba mi no na ga shintur ko jong try sno si ba nong ifi gani ba ki briu ki puli ga bible ki puli ka kum ko kot ba ki sang man kot yo satan ba satan un pen yap ngan ong ifi ka ta de ka ba bakla Fitibam ke bor kam dan na ka ba bishupuli ni nga Bible kum to. Ke bor ke dei ba kami na ka ktien ke jong play ke ba mi na ka shintur ke jong try. Ke ba mut pihap ban le ban pule Bible malang ke sngi. Ba Mynsiem jong play un pen kan mau fi ke ktien ke jong play kan kala im ma da no jong fi. La da pi pendan kam da ka ktien ke ba play wai fi ke tu ko por. Dan setan ke bala maniang dan jing pen shoy ke bala maniang. Baru Jisu ujab ya setan datang da ke ktien ke jong play. Nga kwa bahai ke ne ba pindashai. Fika dan ke Bible ke Bible bangi puli nga kwa fin sngap ya ne. Kani ke Bible ke bangi puli mangi bat testament berim rabat mai. Ngan sipin gen mai fika de ke bala tho de ki sau pongot ke brio. Na keleng ke pertai. Bleu la pendong ika. Bahabala kolek ika ki mi ndru pundru tuli ni ki kitab. But kat kum ke shiti ke ba ar ke jong Paul so Timothy ke nang balai ke ba kan riwong baro ke jing tho ke dei ke bala persat Mynsiem ko. But kani ke Bible ke bangi puli wali ai ba kan dei tang ke ba bijus ngo tho de ke kle. Ri ai kan dei ke jing pen pau ke jong Mynsiem. Namar ke ktien ke jong blai ke ba mi no na ke shintur ke jong blai. Kekren ya ke ba im
Jisu ang kiktian ki mga keren mga kilang ka jing im mga Mynsiem pi puli kitab aga gospel ka jo Yohanes na man rio. Fi ahang ni ngakwa ngan siyang kamslam kana mapinsyay. Bapimla ben siyang na kadakot bakata na kalong bakata sa itan melong kumtaw kanug nila ikot ngala ngai cha yo I dan gibril le gi bala tip lut I gi lanong gi khat gi kot na duaim tu duai kot I khat ngai yo I teng teng gani kala shulong tang ru kam bat usaitan ru yo I ba to mi na ga khli jong phi na ka sintur jong phi ka ba khlem da dan ga ba mi na Mynsiem jong play ka balong im ma ga do no jong phi fitip wat I gani ga khat ka bangi puli ang ne wat I ni ga bible bangi puli mangi kam dei te bangin shupuli am to kadan kam na kala im daga bor ka jong Mynsiem khoi ka ba kinthi aga do no chingila ni ka ba pinki ka ba ke im aga do no bat la da ka wan ga jingale fikran daga tu ga ktien ka ba ke ma ga do no finim dan saitan ka bala ban yang hare de chukot kum tu jong la tip lut kham tip ban yeki ke bro karun re kam saitan ki ka jing pang kam khia ka jing e kam kan ria ke ru pile kam le na mar bole kadan kam na yo ka ktien ka ba no trai na ji thu pi ba kidan ki por ki ba na tip te ni nga bible ba ka kren kum to ka ong na kan mau sa I tu ba ublay ong yeki kon Israel dibin mo ruai gitu sam ka ba ong ka ba ong ni ba ong ublay ju sam thia lam ne yo thia taw ba sumar gi Israel ju yo thia lam ne sam thia na tip I tu na tu badang sedang ka laba mon Andai ha ka wai ka sngi ba ngai kan do I jing pang ka ba jur ga met ka ba diki tayo diki benai nga klem thia nga perkhat be la kut ka jing im janga nda ka wai ka step ba nga puli ni ka bible no blay Quran changa da ka tu ka khalwang nga ngalaw try bom ju thia lam sam thia taw ba sumar ki Israel om ju thia lam sam thia ka ta ka tien ka de ka bangala tim ndai nda ba blay Quran nang tu ka la im nga da no changa nga yam bara bang yam nga yo jing pen khia ga jaka ka bang shong man step na ka jing pang ka bang amla khia sho fi hang ta bi zu to ba wat ka tu ka khat ba bi tip ka khlem long im ka long tang ka kat pule ka dei tang ga dak ku mo ong aslu po ai ba ga nek tin ga jong blay kan ka la im ha ga do no jong fi u ji su ne udan how Mynsiem khoi habo setan wong hukum ini ki mau ki long ku ji su kun mau ki tin ka wan be no Mynsiem de im wong yu setan wong mdei do ku bo briu im om tang do ku bo briu im mdei do ku mdei do tim mdei do jam mdei do jing ta bo briu im Henry briu im ko fi ne yo ba ka ta briu u im da ka ktien paro ka ba mi no na ka shintur ka jong trai ko fi im kum ta nga kwa ngini im kum ta ngini im kum ta but uji su job yo setan de de ne te ngan pen I fi me na gisngi ya ga ne ga jing shisha ba uji su u job yo setan de de ne ga ktien ga job play ga ba mi na ga shintur ga job play ngan pen ki ya ga do no jong fi me na gisngi ba pidei ban puli ga bible ai ka jing im jong fi kan dei ka ba fi tip ya ka ktien ga jong play ai ka ktien ga jong play pin puli ka wala da pim sngo tho ba puli ka wala ka long tang ga dak ru puli naman nda pila puli Mynsiem jong play un sawana fi un sedang man keren na ka ktien ga jong play ga ba fi tip aga to ga jing mot jong fi kan hier shiga donot bagan pinki ga Mynsiem jong fi ktien ga jong play ga de ga ba im kan pen khar sen fi kan te ga jinget ga bidan kan pen slurri fi pedeng ga jing kan kedaulen ti fi pedeng ga jaka ga ba pim tip jeno ban len ktien ga jong play ga de ga balong kum ta ha ka por ga ba bidan pedeng jong ka jing chin char jong ka jing
Habagi jing pen shoy bagi jing ele ki wan. Ka ktin jong play ka bo play kuran ya ka bo pidon ga do non jong fi. Ka kla im bat pin la ban india la ban ya chkhmat. Klem dan ge ge ka bo wit e ka jing im jong fi. Haba pidon ka ktin ga jong play. Tenga kwa mata ga sngi bang nong fi. Puli ka ktin ga jong play ya puli. Ka Bible ina do testament berim judo batamai. Ka kren bet ba ngi de ban puli ka ktin ga jong play. Ngan ong biang sisi ne ne ktin ba satan mul panau jisu klem job da ka tai ka chaka jong ka jinglong jong u hariu job de da ka ktin ka jong play tongan peni fi ni ka por kani ga dai ga banga chait yo jingi kai na do men shwa bat nga kan mau ya ne ngan chupan kan mau fi kan dia da ni ka por baki jing pen shoy baro ki bo satan open shoy ki brio na do eden hadu mata kisngi iki kon Israel ya baro ya wepo webrio pen shoy da kan no udan tang lai te ligi nong rim gi bo pen shoy yo brio tang lai te ligi nong rim marga ta kadai ngapa kadai na ka shithi ke benengkong ke jong Yohanes kalanong ka baar ke dekhat ke bakhat rio di tang hi ne gi lai te ligi nong rim bau setan upen shoy ye brio hadu matang singi nadu sedang hadu matang singi baru job ka bau klem job di tang yu jisuhi pet ke Bible ko ongkum ne siti menengkong Yohanes kalanong ka baar ke dekhat ke bakhat rio ong na babaro ke bahagata ke pertai ke jingkwa brai jong ke do ke jingkwa brai jong ki khmat ba ke jing sarong thalash pang ke jing em kamlong no kupan re na kata ka pertai kalam setan wan che ka pertai hadien bu jisu ulami shagani ka pertai jong jing sha jing et kawan kani ka jing kwa brai jong ka do ka bamut ong no de ki we ki kintin u setan wan ha ka jing dei ber ka do ka jing tangan ka dei ka do but uwan so jisu number 1 ude uwan kum u la khadi u khono breu man udan 100% udan ke jinglang breu marabo tangan udan ngani ke pertheu setan uwan hangta da khani ke nong rim ba ta dei uwan da ke jing kwa brai chung do da ke jing tangan pet ba yo pi tangan bi ba yo pi pai she ke jinglang bi ro ba tangan bi teng teng le bi nong biang sisi kejing bam mo kejing bam rha bampi kedai kepop ke gluttony kedai kepop but ngakwa bagani ke bangahi kai fikan usatan numi dan ki usatan suk de bam manjab ngayo i kepor bangadang trei ba u marwari ni ukhar kaya u job i gibri betrei office ka tuan engon ngayo i di tang do rasgula bagi mithai buan ra kile alut ningkong ki kam jong ubara u job do rasgula le ngasai dan ngala trei office ngasai tip igane ngasai ong khar kaya marwari namal ngalabat i ka kam office ka ba ngidan hi ki chingale ki ba lanangim dan nong rim ngin shapen shoy ngai ibu ni marwari ruwan na kalanti jong soitan ni kini ki betrai umwan ra de daga pisa de ki umwan ra ru rasgula daga mithai to shi senduk man ngayo i ki babon marsini i mithai de pi ka king khle maru job i ki babon ki priyo jungi tang do rasgula man ngakwa man daga sngi mga nong fi agani ka por tangin dan ngani ki jing sngat ho mayangi kesaitan ganom job dah ni honum job do kupu ai ngo you play nam tau jisu try chini ola job yo saitan data kaktir ke job play ngakwa agani ke porba finda yo ibha ya gani ka nongrim kadai ka badan kam kadai ka banga
nganom kerki ngakwa bangan dapeni bahai fi ba ujab yo setan dari ketien ke job fi wan naga benengkong wan dakatu sithi ke benengkong Yohanes no ba ar ka bakan riu wong wong hukum ini ke mau ke long ko ukta ke jing tengan ke do jing ko abra ke do hadu menta hadu nadu u adam ke im rungan itu ipide ke do ko abam ne tu so ubo blela angwat bam ko kade ke do le vipet ba u setan ka ba ar le komno u setan nga pulil nang basau Lukas ka basan gong setan na bule lam no u shulum bujrong e ulapen I u ya ka bashiklim mat ya ki hima ka perthei bar dei hang ne fi dan gibre pule gene ngas ngalenga babiklam perkat bahaya gene ulay alam no u shulum bujrong upeni u ka bashiklim mat ha ka bashiklim mat yaki hima ke perthai berat nang tibirum dan nak par dan internet atau par kumlo tarai ula ban yalam sejorong lom bat ban tang siklim mate klak so ai do remote jong setan ai klak u jisu yo ilut yaki hima ke perthai berat ko ya de perthai baru ong ya kan ya bor baro bat ke buram jong u ngan ai hame naba la ayeka nga bat hanu nuru au bangaman nga ayeka la dam amen amar kata amen mani dem khmat janga baro kalong ke jome ngasutunat pa yene hang ni pin susuthu ba khajing pin shoi kani kamde e kaba mo ko bashia shumare na shijrong lo mushli re shijrong temple mushli khamde umta kan ire ga bakan jamin sem la ra ga Mynsiem ki shaka jaka ga bashijrong lo bat la pen ina ga perthai ga bakan jamin sem ya ga ne ga perthai ga badana ga ne ga ya ga ne ga hima ga badana ne ga perthai bat la ban yo ina ga bakan jamin sem takdao blai de bakan jamin sem ula ban yo ilot ya bara Mga kwa mga nang ifiya gani ka par ba. Hang ni lapan iya ka ba shiklim mat iya ka hima ka pertay ba. Bat ba gani ka tiyan ba setan upen I. Ka David iya ka tunong rim ka ba ong Yohanes. Ka jingkwa bray ki kamat. Upen I ka im miyo soadong. Nalayo I fi ka katalot iya ka jingin barang. Peniyo Jisu, umut ban kata ya ke jing kwa berai ki kaman. Jisu pet. Ngaperkat yo setan bau. Kuren yo Jisu ne wang. Ya kani ka bor baro bari ka buram jongki. Ngan sa ayam eh. Pet bau doang ini ketin wang. Nabala ya ka hanga. Bat hanu au bangaman nga ayaka. Pitibem? Ya ka buram jong ni ka perthai. Spa jong ni ka perthai baro. Ublay na beneng. Uklempat iya ke ik uklempat kini lo de ke ik tian au setan. Udang dan ke kontrol ni ka perthai. Piaban tip ikata. Udah keren ang ni keren kop te udang. Ia ka bor baro bari ka buram jong kingan ayame. Nabala ay ia ka nga. Bar hanu ru hau bangaman nga ay ia ka. Lada mamena magatamen mani dia makhmat janga baro ka long jame. Fi iki dan kini ki brio ka perthai menta ki ba im ko pau nam kinong ruai ka celebrity kini. Nagi ko pau nam kile sigitu ki jing manik soin. Namar kita yo bor kita pau nam shisha bagi brio ya keren ya mani gitu. Bagi tu kita ki beladam bau setan wa ki. Ngakwa if you fin so thong ngan sakran bini ai gani hadian na mga mi opor syo. Rekin mau bau setan udan ke bor.
kat tu kat ni ka bosun shani ka pertai kat yo jisu ong ya ka bor baro bari ka puram baro ngan ai nabala ai hanga bat anu ru au bang amon nga ai ka Khlaw daw briu ong ritlen uriu spa man e to tlen wai ule to ko le spa to ko taro to bar khoi banya yo spa kadi ke ju onong rem tingin sekren bahai ka ne kana kan wan rajing shai fe tangin le langin ai ngo yo try ko pangas ngo me bang hikai ka ne ko try ba me pen pau ka ne jing shisha kan long ka jimin toy ko ba kraw ki di brio bang dwai play keren nang ni ko pa ki brio de jinget ba mani snai ka ban kta ka do no chunki makin puli ka tien ka jame but do Mynsiem jame men pen kim tien ka jame ka do no chunki ngai lo chame ka boram try ka kerteng ka jong chisu amen ko bless bon u blay un kor ko fi